kabanin kong ngidap daga jing snowmo play ubala play kedegalan nakabanta jami way bagi ni kendo lang bati baro agar ke janmiat kani kalang ke janmiat ke kerpang nakabanta kinong song jong kani ke nong shalom bat ba marjan jong kani ke jaka nisnomo nakabanta kalat kalanti kebau play yangi kom kita kiba don kecing snow bakli kiba ketli bak kiba don hagli ka party voice of the people party hagmanin kong nai khud nai yo play kong mangalaong namta kanikalan namta nai khud play yo rang basnong hoy kimdan bani hagli ka por henry agi ai khud play ya irang basnong ya secretary snong but iba day way de kid khat iba kongsan jong the committee iba dan bala long ba play ila play ya ka program ka jongi ya ka jimpen shai ka jongi ya ki nongrem ki ba ka party ka don ai ku play ye ke phi ki long ke me ki long pa ki khon samla baro kan thei ba chinrang ha ka ke janmiat bagi khat so bhai phi i way ba phin snap ya kane ka jingkren kala bandong banong ba pila snow tho hoy henry kane ka janmiat ka way ka jing wan ka jongi hang ne ka long kom ka dak bagi buram ya kane ka snong ni buram ya phi kinang shang snong i way lada ni myo ba ne kublai phi ya phi way in rai pandan lengba kane ka meeting ni penpau ya kata lengba kane ka meeting ni kom ka party ni penpau ya ka jis no ie ke jongi bat ni pen itu ya lade happy bat ni pedang ro ya phi baro ya ka jingker shan ka jong ya kane ka party ka ban ningkong aku ban pen itu ya lade ngadei kong markor lane ka kerteng ka papura ka jonga markor dorlens iem nang ne na snong mauro bon na phi pitep lese ai mei pa ba thoi walang kong ledinas iem ngadei khon ba ar jogi henrei na marba ngim de kendo kha ni dei ni dan sibon ki ba hayang hang ne ki ba ie ki ba thoi hang ne la phi kendo yang wan keren namar na kendo la bene kendo lese ami thu henrei phi itu keren ni aku blai ni snow tenat bangini itu kene ka janmiat ka bangana snow kemen hadu kata-kata ngam jo poi perkhat bangan yo ban wan ha kene ka jaga bangan yo ban hier ka kene ka jaga bangan yo ban keren kumni henrei deling ba kene ka party ka voice of the people party ka bala penla yang aru ban yo kene ka lat ka kabu bangan yo ban keren ni ya lagi jong ki brio ki banga ie ki ba ka don ka mensim ka bangada ie chisha ya la ka jong kishnong kumlo ngarong syak ni ka party kabanin kong ngalade ka nong tray sarkar henry siteng por ngalahaban eno how arga jar ar pulai ngala eno ikakam sarkar na ki way pat ki daw ki bangahaban pendem bat shwa kata naladam hal ta kam bat kalau wan kata ka jing thambor ya ka jing yo kam ya jam jong iki khasi ko mapi baro pitep bakala dan ka jing penki bao kita ki paralog garu ke jongi kim yo kam kila juna palat ke jing yo kam haki por ke paman shwa namar bidang juna brio kum tala pendak de ki khasi kum ta kila ya khi baki ong em pendak no ya ka kam sarkar ya ka to ko bangi khamla man pendak man shwa haka ka por ngadang dan haka sarkar haka kam sarkar bat de ngala yo ilo ki les kat no ki kila les tet ado kata ban thum kam yaki bat kono kata les ki bon ki paralog garu kala yo kam maro ki khanna khasi jongi amdan de kata kala pan saukhya henry ngala shursa hakaling nisa kapisa mano ken banyarap yani shano kilom den ki jongi kindan henry hakom kata kapot iba arden la yang rangba ban keren ya kan kapang bari lai keren baga sarkar henry ka sarkar kaman snap satya kom pai la shim baga kata rai ban dan ban pelong baga ki shajalet kom ka
yakit parlok garu ki jongi hakom kata kapor ngalayo i ke jingkermen bat day kata kapor habang lekan pegi ba arden habang isya jene hangtu kalau kata ikamen siem ke jonga mano ladan Krisyan kom yakini kinong yalam kibat kloy ban ay laga jingem ban sya jene kamdei ke basuk pisya sismi pisya ke jaman step pisya ke jaman miet salah syai biang salah sismi biang sarsmi salaismi sasausmi kata baga sarkar kampak hati keren en sya jenet ila rai rang ba hanta kata kalau kata ikaman siem ke jonga kom ka wayne kinang syangshrong kabadan ya ke jingkit kli na kabantala ka jong ki brio bat ka jaj pen rio layo i bakila penbet iti ki roster layo i bakila sedang magsnag iti ki committee kom no ban penbet penbiang bangiro nginyo lagahak henre syai ngile lighthouse nem nginum pala banyo kam ki kena kasi ki jongi bat kadai ki jing tmu ka jong play haga ka pot kalau wan haga jing em jonga ka way ki jing jia ki bangahap ban eno ika kam sarkar bat habangala ino ikakam sarkar nga las no kemen bat ngalayo kalah ban join no bat ke party na marhaba ngila ino ikakam sarkar ngila long livelihood ngila long kenrat ngila mentre kano kakam nga ayo yaw blay balakerku bangila banyo kata kalat bangin tre bat kumta habang alawan sisnong ladan kimakan tuya nga kiong yo undan ba apply ticket apply mapi try mapi nioi bagi dhangkam sisa nala perkhat nong lada ublei usai deki we kibala ban try na sok banga kemen ban kersan lang tang baka party kan sensyar bat try nam taka hok bat nam taka jisisha bat na kabenta kata kajing shngan jagi longdien ki jangi komtan ngala apply taka tiket bat haba lapan benai ke tiket ngilang tip ngilang sawat kiba apply tiket na po mau resan blok bat mga day way na kinang apply tiket haringis ngongo yaw blay bawla say yaw ramba ubaday hot shisha ban may kbat nakamantakan ka constituency ka jongi siya ka tay ka MDC bat itay day ba powel soklet nalas mo kamen na mga tip ba ilong ubril ubaday shisha ibadan kaman siyam ka bankit ulang ro syakri jawblay bakit ka kam ka jawblay ulang ro sardar jawblay ka kinshi bat ulang ro ubril ubadan ka jingkit kle gari lighthouse nam ila tray komutaw bakit kle ban tip yang ban wat jing tip ban long jing tip bat ban hai jing tip syaki pipe ba ya ka jing long ka jing man jong ki bril ki jangi kom ta bang nam yo ka tiket nalas no kemen naman nila yo ubril babiang kajing yo tiket jangan kam dan jengkus kajing bom yo tiket jangan kam dei kadau rem nam ta jangan kadau ngaplay tiket ngong yo dan ubril ban kit kle na kamenta kani kathan ni ai ngo yo play bagi dan yo candidate uba ka party bat katei ka election committee kalajit nang tay na po na shalom lani kata ka state election committee kalajit bat ngira smohon ro di handin kata naingo yung blay bangila yo ya takalat bangan join sa party kani ka party namjo perkat ban pai siya kani ka lempong ipa janga ije tray di kam snong ije tray di kam tau ije leg bagi candidate ki prepare ki tepat Rengan nam jipan snap tangka nam jipan snap tan namju pai perkhatru bangaru hagawai kasni namsa don le se hakum kini ke lempung hele namar balai na ithu ba namila bang thau perthai la dengan join hakum kini ke election la dengan apply ticket oh we have done ke pisa shibon we have I ba we have I d we have lot ke pisa ni ka pisa ka bang ibalah sitam ni ka pisa ka bang imdan kata ka bang namar balai ka pisa ka cungi ka ka bleu karku nimla ban super lot pathar kum to but adin dala job election ngin sa wat ki kam kontrak oh ban yo anam ngin thep si pau hajar oh tingin ngin thep si lak tingin hak draw ka bel si pau lak
hakmat ubriu nam kuat kum ya kata dena kata kadau nam ju perkat hero panrung hakum kini ikam henry de ke mi jang ke ga VPP bakat thong ka jangka kalong ban pen empat ban pen bahapan ban pen kaladur yakah ai yakah rukam sensyar kadar jong ke negari ke ba ia ke jongi Sibon ke bagi day ban pensyai Nalong sem ya kapor Hanay tang kendiat kamat kalong Ban pensyai halor balay Baka ni kaseng Balay ka ni kaseng Kakreng ya ki dono jo ki brio Kiba iya ki ka hok ba ni ka jisisya Namar ki brio jo ka ri ka jongi Kini ki brio ka ba tip brio tip lay Kini ki brio ka ba iya ki ka hok ba ni ka jisisya Bat kalong ka jisisya Baway beliau bala wan syari ka pertay udon ka donot ka babha ka bawan na ublay Henry na marba ki bor jong ka pertay ki le persyak ki pentok bre ya ki jim ka jong une ublay bala wan rengkat ka donot ka bakhoy ka batrang ka basliang ya ka hok ba ka jisisya ki jing pensyai ki babonjay Dena ka daw wal hakaan wal ka hima hari ja sanshar khadaru Kibriyo jonge baple ki jon kata ka chiyek ya ka hak ba ka shisha Henry kita ke hespa lane kita ke noyalam jo ki waipat ki noyalam jo ki waipat ke seng sang hima sima ki wan ban ai ban bear da ki bom day ha ka jing bom tip ya ka ai ka ban mi nang ta nero nilang ngop ha ki bangi klam song thu Henry ngem tepat bangi syakar to kala daki ki bangday ukawan kiudor kasine kan kiudor upan kiudor barok kiudor balai namar bahap kelipat ya ke bala mino kapisah ke jong kita ki bangi ong ki nang yalam ki jongi kalau mi ke for election the debt election hak penrombeng syaka akaun ke jongki ni haban sauto ya kan ke jisha ya ke nang yalam juga voice of the people party kim ye ya kata ke rompong kaban penbik da ka bomday ki yan ha ka nongrem ka bay mai ye hobi ni ye bang ngenam penbik da ka pisah marbalay kane ka pisah ka bang iyo kendiak hatung ngila emmo si banay ngala emmo ar banay kane ka hok ka jungi lading iyo ka skim ru kane ka skim hok ka baka sarkar ka ay nam ta jungi omday ba ay nakapla lani nakajing nakano ka tenrai lani ka telong jo uno re uno brio ngabyang hang de ban kren persya yano ngamat ban kren persya no brio henry ban kren persya ya ka rukam traikam ya ka rukam sensyar khada kaban thit yangi hagapor election bat kaban de pat yangi endala dep election hakan ukurukam ngishade ubar respa ubat dok ulanang jenjar baiskol kon yem yosho kira jenjar kay barahat kim biang show yo pai ba ladang ikren ni ki way pat ki kam ki jam ki ba kham khrao ki ba kham he ki kam contract ki kam supply baro hat yo da ki brio jong ki dong mi khmat ke bangi pha mangi namar ki hab kali ya kita hare ngam kwa ban grand slam ni kita ke kam day hang ne bangin grand slam yano hare bangin ya tho ya ke shisha bangin yen ka hok ba ke shisha ai ba ka voice of the people party kansan shar hada se kansan shar hado Meghalaya hado ka state ka jigi bara ko way kenapa ki jingmen toy baro ki ba upai ba uday banyo ai unyo kadon ka cis no kya ka bakraw habang ipeg ya ka emlang ka salam habang ipeg ya ki snong ya ki thaw habang ipeg ya ki skol ki dan ki snong hagari ka jongi ka batang class 5 ki breu ki leg amdan skol show naga daw ki khon ki jongi dan tang khasaus nem kim dan kam show banlay kata ka wanra ka jing shongka khna bat ka ka jing shongka khna palam ka wanra ki yen ki sam ki bat ki bat pram kadam ki jing ka bakraw
ri ke jongi mangipat tang namar badai kinong rap las lo thuk lepa ki dai ki baduk tam ngam tep pia menjur na ame kan dia hari ni tang syutep ni tang syukali pile ayu ki ong ni te ni syurap nak kwa ban pan kelai kan dia ki beliau syike wei pat kiri nak don kata ka jing terang ka jing slam shisha bayo i ka jing kala ki nong rap ka jing ikan kiu namar ki wei kiri ki nong rap ki bo ha ka gardan ka bahajrong na dei maki ki babsai ki babja ya kari mentah pidan ka pisah pin bam pisah hila pikadang pidan kain silak kelam dan kau hila pim dan ufan pim dan kasini ngidan kam hoi kini ki mar ki mata ki bagi yo naki wei pat ki jala ngidan kam yaki hari ka jing yo nang ne nangi pat kumno ngidei ban pen kem pat bat ban yarap yaki nong rap ki jongi ya ka jing nang ka jing start ki ba bon ke ki bagi dei ban kentiu ya ka ri bat ka jaj ban riu ngidei ban pen bah ya ki snong ya ki thau ngidei ban pen scam ya kita ki khendau ki siap namar balai ka district council ka long ka wei kata ka an ka ban yada yani ya ka khendau ya ka siap ka jongi bat ya ka district council last time ha ka an balai ha ka bau je Reverend JJM Nichols Roy ula long way na kita khat jongka assembly constituent jongka India ban long ba u khasi u ban lek han the ban ai ya kata ka jing ban dan ban ta ha ka ban draft ya ka constitution ban de ba jong u la pan rong ya kata ka kernet ka ban riu ka an ja ban yada yang i ki riu lum yang i ki red pat jong ka phang sate lamingi ban de ba ka ka kernet ka ban riu ka ban yo i ki an ki ban yada yang i ya ka khendau ya ka siap ka jongi hari menta la ya phongrai ya ka menta pat ngila pan sneu dor ya ka hari nang ne shakmat tongen yeng bakin namli lam ya ki khendau bakin namli lam ya ki dieng ki se ki jongi ya ki klau ki jongi ni haban sumar bhai ya ka ne u Reverend JJM Nichols Roy u don ka jingkit khle banginam day ban sha thambor ha ki an jong ka rithor ni ban suar kendong ya ki jinglong karbang ka jongi ki breu ki batep breu ki batep lei ki ba ye ha ka ni ri ki jongi Reverend JJM Nichols Roy Rayo ya ka jing smor ka donot jaki khasi bat kini ki thain shate lammi wong kat ka jetan nak ka ne kari ki blai kin wan ban shong la da ka donot ka jongi ka long ka ba khoi tongen ye ya ka jing khoi tongen persyang ban kersyani ka party ka ba yeng ha ka ta ka sanshar ka khadar ka ba khoi bat ka ta ka clean politics ka ba nam dan kanu ka ban pan tho bria ya ki yeng ki sam ka jongi ya ki khon sam lai ka jongi ki ban nam big ya kata ka ba shio habangi dangret imei ju hikai wat Japan ya ka rong ki wei am jadai ban pan ya ka rong dai ban ikwa ya ka jong ki wei am jadai ban ikwa ngire ban hon hala ka jong bat ngire ban danro ka rai bangen yeng hala ki kijat bangen ya let nam ta ka hak bat na ka ban ta ka jing shisha hoi ka ya district council ka dan ka ta ka jing ya da Bakas sarkar ka jongi ka don ya kata ka land transfer act but damakala Martin Narayan Majau ula dema uba shna ya kaneka land transfer act ikpa jengko Agnes Karshiyem isngongo shisha bo bleu penmi kom ya kini gibreu bat dai kan ne ka ai ka bam sha ai kida khar bakin thiet jaka ka bam sha ai ka wai ka jat breu bakin thiet jaka ka ne ga ri ka jongi han rai ka bas no si manta ha bagi tiginong san share ki don kan ne ka ai ka don han rai pande ka jayu ki pan kala ki don ki pan kala ya ka ta ai bat ki o baga sarkar kan thiet ya ka jaka ndala da thiet ka sarkar kan sa ai wai kat jaka baman ngem la shu ban rong ha ki jaka ladon ke jingkhang ladon ke jiale
labiang katong ila ay kisipay kala yo Allah. Kijaka ki tenat-tenat kisipay ki yo. Henry, lemba ki an ki bat ki ki kwan lalat. Ki dang yo ban shem ki jaka ki jongi. Ka ba syap tiang galong. Ladang ngim kendet ben riu menta. Nginem dan jaka ya ki khon ki ti ki jongi. Hadin habut wat bakin syong yang syong sem bakin rap bakin riang. Kani kala dai ka por bangin kersan. Hoi, giba try ka party. Ngim dan ni area. Ngim dan ka spa, ngim dan ka phau ban tarwai pi. Ngero ngi kram kimelan ti area. Bangin kamai, habang rong sa ni ka tam kani ka lampung, kani ka long, kom kata ka lampung lani kata ka sing. Ha ka bangin ay ka si syakri. Kaya ka bangin laban ay nam taga ri ka bangin ka jongi, ka bau blay lakar ku kan ni. Ngin ay na ki sak ki pong ki jongi. Bangin pansyaya pi ki pai ba. Henry ka bor kam syong hangi, ka bor ka syong hapi, ba fin kersan. Presiden Rambah jangi Biden minor basay magunla leyo un pertahan ni kalau lada ki paiba ki bayek ki jangi kem kersan iba bawal sa gred inla leyo lada fi ki paiba kem kersan herengis ngomo hagani kesni bau bleu na bleu ka ganot uyo I ya ka man sem ka ba iya ka hak pa ka sisha jangi bril ki jangi hagani ka MP election hagabay Dr. Ricky Santon blay na kanti o sisya ya ka ri ka jangi hado sa peser India kila teplot ya ka ri may kalaya ka jangi bakalong tangka de ka jala kabala job election klam pelot ka pisa ngila yang na ka cingduay hagapor ka bay Dr. Ricky rasdang man campaign ka election ki cingduay nga pelong hayo jonki haying joi hang thi po lat umroy harum kendiat tam ke jing duai amdan jing khawai amdan jing shat amdan jing sama henry ke jing duai bau blayu ni senai ya ke negeri ke bai ke jongi kira benang pisakri yo blay kong markor pisakri yo blay fikir di ka kambalan menta pi perta ya ke election kawai ke bangas no tho galong o blay la ai ka talen la blay la ai ka talen bangen train ngihaban pendeknya kata naro nga perkat nalabiang kato nalagar lagi kon kiti nga yang kasem nalabiang nga kadiyo kajah kado ngamdan kam nalabiang ka syamsok ngawan nalig ngamdan kami ay hinrain kadang dan sekaway patlesi kau mulai lang kuhain haban pendek nga nakakam banya werlem banya tuhlem yang ini kersan ay bagari ka jongi ay bagi kon ka jongi ay bagi longdin ka jongi shisha bat kane ka politics bang ka sanshar ka khadar ka boro kitin kyong wela le join ham tote piraling nam hagong kitete wat mod bafin khoi hamram ka boy sab de party kam don om kiti hamme lada ka don om kiti lada ka don corruption lada ka penbab pisa lada ka kroy gibre nanam wan henry nang hable terwai kalati umdan bakat dia na gade tu umdan bakat hot ke dan ki banas nong ki bahayeng ki bahasem ki bang henry ki leaders kim not bakat kim khat kumno ha namar kane kade ki ching ek ke wan na kadod jaru bawan wan ban kersan hi baro bilang ki khat jaga voice of the people party na kata now ngimdan unit hangne ngimdan zone hangne ngimdan leaders hangne baro ngede ki try bila bani kendo banga lekendo ba power bila bani kendo Dr. Ricky bila bani kendo Baaden bas Baaden bila kendo you kini ki beri hujung ni isari ki ya jaga skuti ya keleng imdan kam kita ki escort imdan kam kita ki kali kita ki polit bayang ha imdan kam balai yang abang syakri te yang syakri wan thong mano nanti yang le ayu ngani ya ke bangamon ngamdan por ban syong kali baka blok hasilong kum kini kinang yalam ngendon kum ta akhir pa pengaware ya phi ki parasnong ki ba I ki jonga bangane me pagba bangane kersan pilong ki try jong kane ka party pilong ki makodor dai ma phi ki ba Punjab ye Dr. Ricky Singkan ka jing job ka choi kane ki jing job ka Pautha Rasan constituency but man ta kane MDC ro in Punjab ibas Powell Soklan bani aside na ka man ta komlo bangane da ya ka khendaw ya ka syab basan shar ha ka hok
iya jaga pisah na kata daw kikasi jogi hap syong hajing kang jong udakar ngam syong udakar amde bagi syong udakar udah laga jong kebenta kawai ban syong udakar na persyaba ban bisneya nonong namihap Henry ai bangen sumar ya laga jong mengenai lat bon man syong hayi saja jong ikai ha ngite ke sumar ya laga jong kahiyang amde ngile syok ubre waya hasuro kawai kata kathong galong ba ngin kari jungi kari tibre tible ngimde belle tam yeno ngimde belle ben yeno henry habang hingi ple kayang renghang ngim ale ndalawan ubre sa syok ngide ban sumar yala kajong daker yala kajong kari baki yeng kisam kejongi hikai yala kikun kikti ban em hagajing syakting ya ublay unkerku ngimde ban snow crow ngimde ban snow he ngide ban long ki ban snow red ngidan kam ho ayaki ngidan kam yaki we kikidan laga jong gari ngidan kikidan laga jong ka state ngidan laga jong ka state lamda kumta dangi ong ni syek lot barakhai krem kandun hang tate ngira jano Reverend JJM na Khosroy nang tay na kep unang nalapasyang nalale ka mabha na kibriyo jongi Kim Snow Thu kagat berkat hai kani bangin na shimra karay sywa bagan deer kapor bangin kadet benreo bangin dan ka jihada ka baklay kanang balay kanang bangi baki longden ki jongi ngindan ha ka jingshngan Sibon ke ba kum ka party ki dan ka ji angnut Sibon ke party ka dan ka ji angnut ban penempat ban penbahapat ban penkaladur nginam do jengkermen kidan ki ba pendo jengkermen henry nginam do jengkermen ngidan laga jong ka benta ublay unyeng na ka benta jongi nakar padi pikir sosnong baro syabangan penkot namar nginam dan ka por namar ka jengkeren ikandidate jongi en sekren in pensyai sosyo sakat to kan ke jeng pensyai ke ba idan ban pensyai henry na ai kublay iep iwe ba pen ya nangkot nang kya nang roi parum pare nang agarat karyang kamai ka kaji nen seconddo hak arhoi tarik jong February ba baro lensan hak syap ka jong upra ini pertalan baro kom kata ka jeng kersan ka jongi kom kata ka jeng aimen sim ka jongi yakin nang yalam ba ka party ba nikam kente ka jeng job mangalawan sensyar ka negara ka bayay ka jongi hak hak ba ka jeng sisya tong ini pertalang laisen haupra kublay sibun kublay syahajano